Badhalor kani ka jingkan tho ka jingkano na kalyang jong wei na kinong kren na kati sngi. Badai soda snong jong ka snong patar khma. Ngakwa ba uneu soda snong jong ka snong patar khma. Unha ban pinshai ladai ban pinsisha hatu la don em kita kikot kisla kiba manga ngala lum sop sop katkum ka jingkren ka jingkano lingba ki jingi ka jungi haki social media. Hadirin balami ka jingsha keno lengba uwei na kinongkren ha ka jingelang pat ba bala penlong da ka seng HYC ha pathar khma kabalong ha kalai phautri unai lar ar jar ar pu ar ba UMLA ka jirang constituency urale lum sop sop ikikot kisla na kinong shong shnong ha khapun ha ka ba ka te ka jingkeno kalami na uba najem kharmal ki sordar shnong jonga pathar khma UMLA ka jirang constituency uba sosthinus totun ula panjing penshai halor ka jingsha keno jongu ba ulalit lum sop sop ikikot kisla na kinong shong shnong ha khapun uba sosthinus habakran jigira pathai khubor ula penshai bagi kamput kamsam jigi arjala kamdei ba ka shombor hu hendrei ka shong ha ka regional committee jong ka sorkar jelang bal bandum ikikot kisla jaka na kinong shong shnong kadi ka kam ju kis em hima bal ban IT ju secretary ka revenue banle ya ka padon kam por dokumen sim ke bahasa Sokia hadu kata-kata haga wedai bat ka jingmi iki khubor hadin juga meeting juga live potrik ka bala pelong hati hayo paratma haga ba lakin tho the way na kinong kren ya UMLA yang aku munong mi khmat kum UMLA jong ka jirang konsensi ban kren ban kentho klem nong rim da ka boong ba manga ngala lum ya ki kot kisla na ki hima ban le sop sop bat ban le ai ban le bu e kini ki kot kisla sha e ka ba katkum ka jingkeli labu dau toi wei na ki nong kren ha ka te ka sngi te na kalyang jonga ha ka ne ka por da ka men sim ka ba sokhia bat ban penshai se ki ba jong jirang konsensi ki ba it ki ba shania ayanga ban ngakwa ban pensngau ha ki ba baro ba kane ka jingkren jong wei na ki nongelam ha ka te ka sngi kalong ka jingkren ka ba klem nongrim ka ba klemla ban pensisha bat nakalyang jonga kum unong mikmat ngalayo ban kren bat kisim bat ngalak keli yaki hatu ladon mo kita kikot kisla ki banga ngala shim na pi ban let ban ra sop sop ban le ai yakini kikot kisla klem da ka jingtip klem ai jingbet da mano mano te nakalyang kisim hakani ka por nga subanong ipi ki perlok nakalyang ki media baro tenga kwa ba mapiru khnang ban yashai baki pajba kinyo e kejing shai pin keli kisim hatu UMLA jong kejirang ulawan lum sop sop na em kita kikot namar wa hadu kat kene ke kenti hadu kene ke klip mat ka bamenta ka banganga ken mau kampat don ka weiru ka sin banong bangan le lum me kita kikot kisla namar ba ha kene ke kam ya penbet put bet sam kadon ka regional committee bad ki kot kisla baro labtha kisim labtha stakeholders baro bakin haban submit show secretary revenue ben haban submit show chairman juga committee tena kalyang jonga hakene kapor ngasngo ban penpau sapi kipa nong song snong jong jirang konsensi baro ko wei watnum sotho bakla watnum sha elam bakla ya ke ka ba ki te ki nongkren ki lakren